HYC Mawphor Circle hak jengalam jong usamla Jeremiah Dakar kom o president kelelek penya kendo yo manager jongka Kompeni snasurok na nongstone cha Mawphor Henry ki klem yo penya kendo yo u markmat namar ba udang lek pek jing tre hakani ke jinglek ya kendo nakaliang joka HYC Mawphor Circle kalabatha haki badon ha office Pyntreikam jongka Kompeni harisiang banakaliang jongka seng kasuan menya kendo yo manager ni nong penyaj pan pensngo halo ke jing suki palat ke jing pentrei ya kasurok nongstoin maudom ha ka kerwa ka seng ka kerpat yo contractor ban kampen bun ya ki machine kum ki JCB bat ki we pat ki tiar bat pan penkloi ru ya ka kam namar katkum ka jing yo i bamenta ka jing trei ka suki palat Hakane ke juk kesengi nakaliang jong keseng kala cek ru ya ki kot kisla jong ki nong trei ki bomdai ki khasi ong shushu ka kerwa ओके वो नॉन ट्रैवल में मतलब बाहर का आदमी में इधर में कितना लोग हैं अभी ड्राइवर और क्या टोटल कम से कम अप्रोक्सीमेट कितना लोग हैं हम लोग का इधर हो गया 2 6 8 ऐसे 15-16 ऐसा है मतलब सबको होगा कागज सबका हो गया हम लोग कम से कम सरप्राइज चेक में HYC Mawphor सर्कल है हम लोग का तो मतलब हम लोग क्या नहीं है खाली कागज और क्या देखने पड़ेगा ठीक है तो क्या मैं हम लोग रख के आया साथ में तो नहीं है होगा Ngelawan ban ya kendu yo manager hakaba nakleng jong kaseng ka kerpat ban penbun susu ya ki machine ban tray kene ka artwork namar ba kumba pila i hangne ba ka don tang artli bat long katkum ka jing yo i jongi ki pajba nong song snong jong ka dong ka than ka jongi ki la poi bun ki message hakaba ki nakleng jong ki pajba ki kerpat ba at least lakum no ba nakleng kaseng kan kerpat ba kan khambun susu ban bu khambun susu ki machine ban tray ha kane ka artwork ban penkloi ban pendep no e kane ka surok namar kat kum ka jingi i jungi ka long ba kane ka jingmang ha ka ban pendep ya kane ka surok ka long license lene lai pun riu benai te nakleng jungi ka HYC Mawphor Circle ha ka jo ka por ngela lejru ban check ki kot kisla nakam ta kini ki non travel ki kato kane kila pen i ba ki don ya ka level license ndre kato kane pat ki ong ba namar ba ki lech ka jing trei ki khlemra hak ti jong ki ya kane ka kot don kam te nakaleng jongi ka HYC Mawphor Circle ka kerpat ya ka burom basbun e jong u contractor ka u ba trei ya kane ka surok ka jongi na nongston shadu Mawphor lani na nongston shadu wa lendo ka bedai arpulai kilometer nangta sekitar kilometer ngiyo kamhadin ya kato ngam katkum ke jingtip jongi klempat don mano ban yo kontraktor tengi kerpat yu ni u kontraktor uba lasdang ban tray menta chai ni kerpat yu ban pha khambun ki machine ban penkloi no ya kane ka artwork ban pendep no khamkloi ya kane ka surok ka jongi namar ba kumba philatip hi hakini ki snem nakaleng jongi ka HYC Mawphor Circle ngila yat kijat naru Mawphor ban yat chatngan ban dawa ya kane ka surok kumjuru ngila syong kelain mengor pring surok nakabta ban dawa ban penulong ya kane surok ndai mentang isngau kemen ban nakaleng jong ka government kala sngap ya kane ke jing kerpat ya kane ke jing dawa jong ki pajba nong snong ha ke jing lam jong ka HYC Mawphor Circle te ngila yo e kane ke surok ban ni kerpat ru ya kontraktor ba at least lak no ban pha khambun ya kane ki machine khnang ba kane ke jing tray kan dep no khamkloi kan pensuk no ya ki nong lech nong wan ya ki ba stom ki nong pang ki nong stom ban yait leng ba ka ding surok